Ka election sha ka khasi district council kadang syudep bat kalalong kajing yelenghu kabajur hakiran san bapher ladadai hakiran san jong kiseng san perthai ne hakiran san senrop jong ki kertong bapher ki bakham jia haki jakasor bat katai kadai karukom ban nyepen kesan nyaladi na kabanta ban job ha kajing nyale kat bakajia klem daya keren halor ka jing snyo san perthai ngiyoi baki don ki kertong ki baladai banwan sha ka ying dorbar jong ka district council ki bakanthum ya uba Josh Bilangdo uwai na ki riu shampang jong ka ribhoi ubalong teng UMLA jong ka umroi constituency ha kisnam arjar khatpra hadu arjar arphulai bat utai urangba kumudkhot jong ka ying dorbar ulaphalu ya ki isu bapher jong ka constituency bat ka jelahi barok ka wai uba PNCM ubadai UMLA bat MDC barim jong ka mau senram bat nangta jong ka mau khar penthor umkhra udai sa wai usnar ubalatib ha ya ki kendon an bapher ki baya tengku bat ka district council bat udai utairu urangba ubai kon persya ya ka an bam armaloi jong umukul sangma bat kumju ya ka an penduk bor ya ki dorbar snong hakisnam arjar khatsan khan reu bat klempep udai utai urangba ubathir jeli bha ya ka an thamai jong ka district council haki khandiat banai baladep ladadai ya ka an ban te song ya ka jing simjaj sha ka kmi bat nangta ka an ka ba ai bor ya ki dorbar snong nalor ki wai pat nangta sa uba bindo emlanong uwai na ki MDC ubalarim tam jong ka khasi district council hakaba ulami khman hadu hanyusin nanter kabakan thop ya hanrusin da kabashu yale election bat sasisin da kabashu si ulat ka jela bat utai urangba usdang bandrung ha ka council nadu usnam khat khandai spa niu pheuat hadu kabakut jong kane kadorbar jong usnam arhajar arpheusan uba bindo umdai tang unong yatai ubatwin handrai udairu ubanang ban pensting ya ka jabing jong MDC da ki jingkren ba penphu samarki ha ki khep bat kabang akan mau kalong ba udah sai sisa ya kasab ya tanya jongu hakapor ba ki don lang hapo kadorbar bat uba HS sela uba laklat no kawai kabapen perkhat ba kane ka election kabadang syudep kalong kabadu no ya ka jingmut jongka namar balayo i ba ki babun kisang san perthai ki kren ya ki kam penroi penban ha ka jaka bakin kren ya ka dustoriti jong ukun khasi hakaba ka konsil kadai ban penne bat yatai layoi bakat kekerdan nong yalam jong upraston tensong ubadai uhe jong ka sarkar jela ulet penbena penban ban penkela polis basar ya ka pen ursla amdai tang utai urangba handrai ki don sasibun ki waide ki kertong ki baye kren ya ka skim surok skim skim snaying lada kin job kum ki MDC bat kam dai tang kata layo iru baki don hi ki MDC ki balej penbit ya ki nong thewot haswa ka election dakaba ki sam tin sam top sentek sam terpa bat ki wai ki balong cabar ka jungmut jong ka konsil kadon sa ka wai kamat ka bahap ban yekren bat kata kalong baki don ki kertong seng san bathai ki bai khun ya ka ni ka election MDC da ka ba penlut da ki bun klut tengka bat ka jingkali kalong ba ka e ka jungmut ka badon ha ki tai ki jat kertong haba ka tulop jong UMDC cibanai kan long kumba silak antat bat ladajia ba pelut syairu kumta ha kasan snem unyo ban penlong tang kumba riu pheu hajar bat kumta kitai ke ba penlut daki kelur ka theu sai ba kin da job ya ka tai ke election kim theu satia ban yo le mi khmat sha district council hanrai ba kin pendon kam ya kumuhor jong ka jinglong MDC na ka banta ba kin kamai spa ya ladi bat penmi baidu ya ka tai ka kelur ka ba kilabet sha kinong thewot ka election syaki atli ki district council kalong kabano siliang namarba ha khasi district council kabadon arpheu khandai tali ki MLA constituency bat kabadon hi arpheu tali ki MDC constituency katba ha jantia hills kabadon hanyau tali ki MLA constituency bat kadon hi arpheu khandai tali ki MDC constituency bat ubajob ha maulai constituency kadai kawai na constituency kababun bha uyo hadu arpheu arhajar Handrus pa khat khandai wot katba ubajob hajo why not ubayo wot bun uyo da handru hajar arspa life house wot bat katai kapan ip ba kajing yapia constituency hapdeng ka khasi bat kajantia district council kamyer kat chu satia
kan ka dai ka kerwo kubor kebala pelaj da uba RM Sabong.